Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Khubor kimat nginyapai mentasya Khubor naga Jylla. HYC mau thapada area unit hakashi Tarik Kyllalyngkot arjar posan hakajingala musamla Boniface Shangpliang ringkat kedekot kelapin long hakajing care fencing basipor yu transformer hakashnong Port Jylla Southwest Khasi Hills. Hakajing don lang jong umintri jong kashnong Port Jylla badnes don Karmau. Kupulit jong grib hoi polis beliau jingtip betikna nagitna sentian hakashi Tarik Kyllalyngkot arjar posan kelapin long yakajing up ketem ha khasan mer GS road bat yok kurup arspa san bosau point kan program udrog nu drog layok kurup nu ikramul Hussein ublet lang baki arngut kiwepan kibisha suba bakin thop yakini har begam bakam manjuwara begam Nulor udrog kipulet layok kurup ru sa san prajar laispa prapo kepisa Southly mobile phone ka Khasi Hills Autonomous District Council kabla bishar binya haga kat latrik unok pra arajar posau kelapin tikna bagashnat hima nongwa mautamur kedai kepadang hapok ke hima soyong haka atrik Kyllalyngkot arajar posan kidikot jangga Joint Action Committee kikun ki hajar jangga hima soyong dalam khmat do chairman ubak puning sar shabong kila ai khuble yu deputy chief executive member jangga Khasi Hills Autonomous District Council nagabenta ke jingkit kya ban shim yakarai kabedai bat kini kamat jingdawa hakabanang nisha khmat kikun ki hajar kintip no bagashnat hima nongwa mautamur lapin scam bagadang dei shibinta jangga hima soyong ke Joint Action Committee kikun ki hajar jong ke hima soyong kala kerpat kikun ki hajar jong ke hima banimi pat ba haga kat pratrik Kyllalyngkot arjar posan haga por shibeje no sngi bane shimrai haga bedai ba kajing bam sngap jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ya kajing kerpat jong ke Joint Action Committee ban pin paishwa ya ka bil jong ke hima soyong bat ya bala pha bet shaulat ke Jylla ban ajing menjo assistant rang bashnong jong ashnong mo syndrome ubah hiam dor rapsang lapin shai baka dor bashnong mo syndrome kayeng scam loka nongrim baka kram mau jimbun kamdei satya ka jaka mani blai jong kan nugu ka ken hunyam hinde ka dei beka kram kabla pin long hi do blai nong bo nong thau nadu hindai hin thai hadu mentamenne President Jangka Kutumba Suraksha Parishad Usatya Ranjan Bora Ula Khubor bola yo ka jingpin shai baka dor bashnong mo syndrome kamshim lakhang lat yanoi nuru bane jingo yakakram Kumba julong banla usnam kashi Tarik Kyllalyngkot ka jing pedang buram ka jingwan usnam thamai hasor jawai ka julong ba shong shit ba shong kun bha ne ka jing shimbinta ki dor bashnong baki kinta dong ba pher Hadim ladap ke jingbam ja khawai snobha ke bashi sin chisnam haman lagi shnong bat kidong kinong shong shnong glemi pat ba ban let chat kemen ha Kylleng gishnong kidong ka sor juai ha pedeng gisur ke pin bat pin kende ya kemen sim je kidong shong shnong kirunar ke bamla bantip ha ka laitri Kyllalyngkot arjar posan ha ka por kumban ru biji aa menstam Klaprong tu ya kowe ke yeng ha ka shnong nong sop ho opo mau prem bat rong ya ka pisa ka bakot lai puajar tingka bat ka keser ka shong dor kuma pralak tingka Kalaya thoru bakladap ban mudoi de ke jahar chaki pulit jang jalu para outpost halo ka jingja bat jar kerteng ru ya wei nong lute bala subadon kti bat kalong shu ba ka jing sha tu kamdei ka sen ka beningkong hinde ka de ka jingja ha ka sen ka baar Kipulit jong ka jalu para outpost tang shuyop diang ya ke jahar klakem no ya ubrio belajar kerteng ha ke jahar na ka benta ban pelong ya jing tokit ka babnya Uwe samlau la min saujur hadim bula syadung da ka khanshi ka Tarik Kyllalyngkot arjar posan na ka plok khmat kamon ha ka porch poduna min met kat bodang don ha ghumti parking lot ka badan ha containment area Shillong Udu samla bala minsau ude batip kerteng kemudian vakar kongor ubla pulais nam karta bat mintau dang don hapedeng ke jingsha sumar hani Grims Hospital Shillong Ki bahinga sem jonu samla la ujo da ke jahar chiki pulit jang jalu para police outpost halo ke jingja da ke bajar kerteng yu we ubre ba kerteng usai dan ali beri khun jang ka Aisha Khatun baju khotsen da ka pahari Ka Shubham Charitable Association kabla tray met bat minsim haga jipin Khubor ki Pyrthei bat haga juga por ban pinnya pinsa ya ka Mariang
Hagas ngi khado jong snam arjar phosau kla penlong ya ka program pin sko tho ka bakta lingba ka awareness program ban pin sapriang jingtep shapanga zero waste spirit mission halai dom. Hakum kani ka juk kuruk kam ka bagi samla kibla nang lastat kia kesat man lakas ngi kalong ying juga kong ini men kerku suja ka kurim jong ba ML pedang klami syakmat ban seng ya ka wika karkhana na ka bentaban penmi ya ko umbilar. Ya ko umbilar bla penmi da ka ni ka long ying hakashnong isharwat shillong aja kerteng da ka fiamis ya ka bala pelat pat baru chief executive member jong ka Khasihus Autonomous District Council uba penyat sing sim hakalai tri Kyllalyngkot arjar phosan haga jingalang blasa Kylleng daki bahinga sem ki parlok parajor ba ki we blasa khot ngau ba ban pensa kan mau ka jong ka kemi it ka juit bahai ka jingla kai football kalong ying jong ba Augustine kharkongor ba ka kong Patricia kharkongor kla penlong ka limpong ile kai football belajar kerteng kumkali Josephine kharkongor Memorial Football Tournament ya gani ka limpong ile kai bla ile kai ki pratli ki kenhon lapli de ka kong Patricia kharkongor ringkar ka jisa Kylleng jong ba Samuel Shadap bla long ku kong san kakin hon ka bla ile kai ha kani ka skis dang jong tournament kalong hapedeng ka Molai Grassroots Center persha ka PFR Academy mentapanya phai shaki Khubor nakari lalap yo we bom grenade shabar jong ka yeng junong tre ubakerteng ulai shram Kamal Babu Singh ublajar ngai sa posngi menchwa hakapor budang bella but we contractor shipai ha inval ki pulek la pelip yo te ubom bak lalap ya ka kot ka batho ya ka jingdawa ya ka joint action committee ka bathamai Kitanat repair kin thop ya ka CBI bat kishipai kidang penlong ka jing talasi ka bajur herekim palap satya ya using la ujor shiki bor sarkar pedeng bat ki bor sarkar Jylla bat ka komiti jong ka high court kadang toket ya ka te ka kam using la jar ngai ha kalenti benle chak tem shipai leima khong ha pedeng ka jing kanat ha pedeng ki jai pendriu ka badang ya shakmat ha ka te ka than Kipulik la kem nyongut kibriu bakin thop yo we unong shong ka Bihar halo ka jing sha penyap jong dulai sarkar ubdiu councilor ka Trinamool Congress Hamal Dal West Bengal la grup santili ki suloi bala kinno bagi nong penyap briu ki dei ki bla shu ai nong ban penyap bala siu ki ha ka dor shpolak tingka usorkar la sha siat ha ka sngi palei ha ka bola khlat no hadin kata Uhum Sekretari Berim Jong ke Sarkar Pedeng Uaji Kuma Bahala Labam Smai Kumulat ke Jylla Manipur Hagadi ke Sri Thok Diek Haraj Bhavan Lathung Daka Presiden Draupadi Murmu Bahala Lami Bujli Hagajaga Jong U Anusuya Yoiki Kajinga Thakok Kali ke Bala Benta Palat Rutli Kali Kin Thop Ya Kawe Kabas Laja Hagajing King Jong Kawa Tarik Habelwara Namar Gajing Ka Dom Jong Ulo Kabajur Hagwa Bongut Kilamensa Menteri Kakoi Kakia Jong ka Sarkar Pedeng UJP Nada ulai ro ya ka Nimhans namar ka Jingroi Jong ka Shaka Shlam ka Bakong San Hagari kabladan hadu palat san pholak ngut kinong pang hakini ki post dam baladem kabakiu nak badunaj pholak ngut hakislam ka khandai spa nyu pho Haga jingra ke Jubilee Ser Jong ka ha Bengaluru unada ulai ro ya ka Jinglong Noyelam Jong ka Hakoi Kakia ka jingi tho nakanap Bat kabenta haga program sumar bor perkhat jangka tela manas. Ka Presiden Draupadi Murmu kala banjur ban penyesok lang ya ka yoga na kabenta ka koi kakya haga bor perkhat. Menta penginya phai shiki Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Katran ele persyak bamsap jangka South Korea kala pinsange no ka jing persang jangka ban set yo Presiden Yoon Suk Yeol ubla syak weng na kakam Hadir bakaran ke jinga ken art ke belas lambha ha ke yeng sa jong presiden kinong tokit ke belas syak khanglat ha ki bor pahara jong presiden pat ke jinga ki bejur ki bekershan ya uyun kila pensange no ya ke jing trekam da ka bakedo ya ke jing ha ke jing shngan ba ke jinga ken art ha ka an halo ke te ke hukum ke CIU ke temu ban pishar benya ya ke sinjam ki bahadin jongka shwa ka por blabo ha ke sngining kong Kajing peluk ding kebejur bahak labam do ya kayo kanta manto ha agra ghana baklawan ra kajing julor kebejur Henry Omshim laran keno kajing jabas ngausi. Pelacis pat li kedukan kelasya penjat kat ba kinong khayi bat kinong pelip ding kidang ile bantel akam ya kajing peluk la khanglat de kajing te kibiada bah bat kajing bamdan ki korom pelip ding. Uhe pulit jangga Gaza umamut salah ulayam
haga jingar thma jong ki lingsun jong ki Israel hagi benta bashathe jong Gaza Strip ringkar beru hasam Shawan ubru he jong katan pahara jong Hamas. Ke Israel klapin tikna bagi sipai jongka klapin long ke jing Kenra ha Syria hau benai nai lur ban pin prai ke wei ka karkhana shna namding kepadan syapok krem ya ka bla baitingka da ke Iran. Ketika jing Kenra ka deg bathau ya ke wei ke jaka Hamas yaf ka pin mi ya ka namding ki ba baitikna na ka benta ke Hezbollah ba ki wei ki kin hon le no ki bla kershan da ke Iran. Ke Israel kan zapha ya ka kin hon jong ki he officer Shakatar hakateo banwan banyak keran halo ke jing yete kular ban sange yasiat ha Gaza. Kajing keran kalong shibenta jong kajing keran ke bedang ya Shakman ke bla penyesuk da Qatar, Egypt ba ke Amerika. Kidong Iran kelar ke ya kajing dap sansnam jong kajing syak penyap jong Qasem Soleimani ha ke US ha ke bla penlong ya kajing rakhe kan mau buram ha berok kuai keri. Lapendan buram ya kanam jong u Soleimani ha Tehran bat kashnong trai jong u ha Karman ha ke baki he sarkar bat kinong ilam shipai kla ai buram ya u bat dikwe pat ki klawat. Kaken hun jong ka Hamas kalet sya Cairo banyak keren ya kajing khanglat ha kajing ate kular ban senge yasiat ha Gaza dawa pendet jumut ha ki kendon bala penjari dangshan da ke Israel. Hindi ka kinhuan kadang etre lang bat ke Egypt, Qatar bat Turkey, ban pinbet ke jing bat banyo ke jing ete kular haswag arpotrek Kyllalyngkot. Kijing her thmaling sun jong ke Israel, Kylleng shop ki karkhana bat ke jakawat benya ha Aleppo Syria, ha ba kilami bontli kijing Pyrthei. Amshimaren kono ke jing mensaw, hindi ke jing her thma ke dei ke bakhat do ha kijing her thma jong ke Israel, ha ki jaka jong ke Syria. Donald Trump ulakin thought you President Biden como President baplop tam ha ke history jong ke US daga bakin no ya ke open border policy jong u na ke benta ke jing jong ke jing ada ba ke jing shingan jong keri. Trump ulakular ban penyop yang ya ke bor ba ke jing long nongilam ondaula shimti ya ke kam ha ke aphotrek Kyllalyngkot. Kinong shnong ha ke Kuram district jong ke Pakistan kidang beteng ya ke jing ki jong ki wada pedeng ke jing ete kular yasuk ha pedeng jai pindriu syabat ke suni ki baya khun persya dak badawa ban pelibiang ya ke surak markila jing aram ke jing khang ke badang ya Shakmat kelawan ra ke jing duna ke bajurba ke penlong ya pelat shispa san phongot panyap. Tigit lagi Khubor hakimat Khublei.